Ka jingpule na ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 9 haduh 10, bad 13 haduh 14. Katba nga dang peit, la pynbeit rynti ïa ki khet. Uta uba im junom u la shong ha kawei ka khet. Ki jaiñ jong u ki la long kiba lieh kum ka ïor, bad u shñiuh jong u la kum u shñiuh langbrot uba lieh phir phir. Ka khet jong u ba la pynshong halor ki shalyntem ding, ka phalang da ka ding, bad ka wah ding ka tuid na ka. Ki paid bynriew da ki million ki ïadon hangta ban shakri ïa u, bad 100 million ki la ïaieng ha khmat jong u. Ka dorbar ka la sdang ïashong, bad la plied ïa ki kitab. Hamar kane ka jingïohi paw mynmiet, nga la ïohi uei re uei uba kum u khun u briew. U la wan kham shajan hapdeng jong ki lyoh, bad la leit ïalam ïa u ha khmat uta uba im junom. Hangta u la ïoh ka bor synshar, ka burom bad ka kyrdan syiem, khnang ba ki briew jong ki hima baroh, jong ki jaitbynriew baroh, bad jong ki jait ktien baroh, kin dup shakri ïa u. Ka bor jong u kan neh junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 138, ka dkhot 1 haduh 5. Nga ainguh ïa me, ko Trai, da ka dohnud jong nga baroh. Ha khmat ki angel nga rwai ïaroh ïa me. Nga nguh nga dem shaphang ka templ bakhuid jong me. Nga ainguh ïa ka kyrteng jong me, namar ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong me. Naba me la kyntiew nam ïa la ki ktien kular palat ïa kiei kiei baroh. Ha ka sngi ba nga khot, me la jubab ïa nga, me la nang pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong nga. Baroh ki syiem ka pyrthei kin ïaroh ïa me, ko Trai, naba ki la ïohsngew ïa ki ktien na ka shyntur jong me, kin sa rwai ïaroh ïa ki kam U Trai. Shisha ka burom U Trai ka long kaba khraw. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 47 haduh 51. Haba U Jisu u la ïohi ïa u Nathanael ba u wan sha u, u la ong shaphang jong u, "Ha khmih u Israel bashisha, ha uba ym don jingarsap." U Nathanael u la kylli ïa u, "Kumno phi ithuh ïa nga?" U Jisu u la jubab, "Nga la ïohi ïa phi haba phi don hapoh u dieng dumbur, shuwa ba u Philip un wan khot ïa phi." "Ko Nonghikai," la jubab u Nathanael, "phi long u Khun U Blei, phi long u Syiem ka Israel." U Jisu u la ong, "Hato phi ngeit tang namar nga ong ba nga la ïohi ïa phi hapoh u dieng dumbur? Phin sa ïohi ïa kiei kiei kiba kham khraw ban ïa kine." Bad u la ong ha ki, "Nga da kren shisha, phin sa ïohi ïa ka bneng kaba plie, bad ïa ki angel U Blei ba ki ïakiew ïahiar halor u Khun u briew." Ka Gospel jong U Trai.